Hublay pi baro ginigilong gikubor bam takasni. Karbagi kinhun ay jingirap kidang persyang ban klong ban ti iya ki benta jong kaying bala prahadin ka jingki lingshop ujumai bejur bha po kari Venezuela kablawan ra iya ka jingdu nong ka bakraw bha kamtam ka jingyap jongki spa angut ki briu na ka jingjur utei ujumai. Penban menta kasni kilalap ikowe ka jingja ka bakam pela shipangki balayo ban pelaj im. Layo jengtim bagawai ka Longkmie ka brang armen kabla sakut Hapoh ki benta jong ka yeng kabla klem ha Caracas ha kabak lakha ye Khun jong ka marwe klem don manu ban yaram lem ya ka Hapoh jong ka te ki yeng bala pra haswa kinong pelaj im kena ban sei ya ka nakajaka bagla sakun wala kala syatem Hapoh ki benta jong ka jingjot jingpra ndre ka Longkmie bat ukhulung badangka kila laj im baro arngun Kikin hun ay jingerap kila ay kajing sumar ka bakar ki bhai ki baro arngun bad hadin kata kila penkendria ya ka bad yukun jong ka sya ka hospital ka bamarjan ha ka bakidang don hapdeng kajing sya sumar Kidur bad ki video jong ka kajing pelaj im kila sapyang bha ki social media bad ki babun kila ay jingero ya kajing shlur jong ka Longkmie bad ya kajing ay tilot jong kinong tray jingeram ki bal ay kajing yerap ban penkha yukun hapdeng kajing ki bakraw bad ki bama Hadu mentala yo jengtip bahadu arspa lai posan ngut kibala yap bat palat sawajar lai spa ngut kibala mensau kat bada ki spa ngut kibadang ja rangai bar ki kunhun jengyarap kidang beteng banwat yaki karkum ke jengken jong United States Geological Survey kala yathu baga jengdu nong na kate ke jengki jumai ha ke yo ka kon kala poi hadu nyau pesen na ka gross domestic product GDP jong kari Venezuela